Ningkong ngi pdiang sngewbha pi chani ko online service jong Jingiaseng Khynnah Presbyterian Pohkseh ha kerteng batiang tam jong tribe nong pun imjengi Jesus swabangin na stang ni ka jingshakri ke jungi ni polisi ka tukut ni na ketin jong U Blei kibangin laman syam na kitab bu amas lenong ka bapra dekot ka bakhat wai bat ka bakhat ar kitin bang kumne hakmi kisngi kimwan ong utra U Blei bangan pha ka jingkurdu ha kari am ka jingkurdu khpu lemni ka jingsliang ku andre ka jong ka bay asngau kitin utrai berkini ya shan na ka duriau sha ka duriau panna shatai hadu mingi kinya phet shani bat shawai panwa ja ka kitin utrai tikin am syam ya ka tin phash Blei jing duwai nyona Blei kan rak mak jeme sisin pan Blei ni kisngi ka bekrepang jong me Blei yang atrai kan rak jingshakri me Blei kan rak hejaka ka bangi don atrai yang ngu me Blei bah pedang gini jing sistem ka bangi ma Blei pametang ton ka lem Blei kan rak bangi mem ju ino Blei kan rak ngi yang ngu Blei kan rak bah ni por Blei ba sistem Blei kan rak minang pun ilen ti me Blei kan rak ngi minang pha Blei mesti macam me Blei menyelam atrai ngi PPW Blei kan rak ngi pa atrai men ka lam ngi Blei ki basam jing sistem Blei kan rak ka bini por Blei kan rak amar kim long ki basuk Blei kan ka bangi lyngba ni por ka perthai boro Blei ka sakma trai ba jinjar Blei kan rak bangi kepat bandar ka lam ngi lang baro Blei kan rak tan ka bangi atrai ki khun hap ki bi ki jong me Blei kan rak pengila atrai man shakri me atrai tak dono ko bashir ham kumbangi juyo pan wan atrai kan rak si yem kentang jong me atrai ulang mio atrai man shakri lang atrai kan rak pergi para bangi ki jong me Blei kan rak ngi shakri me Blei kan rak hado non perkaman siam jong me tan ka atrai bangi por sa sim sing atrai pedap ngi dum siam khu jong me ilal menti atrai ngi atrai na por sa son duwai me ke jong Jesus amen shabing ni asngo naka khubor na ketin jong Blei na item san ki anwar inya ruasho jing rai ka ban rus pa san na ko jing rai jungi par ka san spa khandai pho na ko jing rai ka berim Jesus ngau bagi kena dap da jing isnei ulong halakas ngi ru sumar haket ka pedeng la usyong ngangat tibha bau dang in bau la pdiang ruyanga udang idya ungan yaro ula syahaka dingna lada keli ngas ngokungno ulayap namar jonga badu ong ru haka Bible kena red tuan hangang ngangat tibha bau dang in bau lap yang ruyanga udang idya ungan yaro ula syahaka dingna kumtangala wan shu Jisu kumbadai yang abanle ngada duwai daka donun bahau ngan yo yaine ngangat tibha bau dang in bau lap yang ruyanga udang idya ungan yaro ula syahaka dingna kijing duwai jong ki kena ngatep ba uns nga utrai ale wan shu Jisu
yungin ya roklem dawai nganga tebha bau dang in bau lap diang yang na udang in ya ungan ya ro ula syaka dingna. Kublai yapi ki khna ki barit bat ya baro ki bepet dalam ki jong ki yeng ya kene ki jingshakri ki jong U Blei lyngba ke YouTube channel ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh ka khot sngewbha bat ka ai kublai yapi iwei haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ hagani step ngine pet ya ka wei ki jinghikai kabaka ketien U Blei ke hikai ki khna bat kani ke jinghikai ke dei syapang ke jinglong ke babaro ki khna ki dei bandon ke dei ki jinglong ke badon kamha namar ke dei ke nongrim jong ke long brio man brio wat hadien ondalasan larang baru bat kata ke dei ke jinghikai syapang ke jing maham persya ya ke jing alhia ke jing jai pede bat ke jing jai to ya kini ke jing hikai la ban shem ha ka kitab ki proverb ke lenong ke ban riu kit khot nado ke ban riu hado ke ba khat wei on pensong nong rem ya kini ke jing hikai na kat khot ke ban riu ki kentien ki baong kumne khele chud khiu me ubajai pede to perkhat ye gilinti jong u bat tolong start. Shua begini ya syakmat, tu gini pendam hagjing duwai. Atrai U Blei, ubo kupa jungi ubah beneng, iwan hagani kepor, bandam hamat kekhet kejing isnei kejongme, iwan ban aingo yeme, namar benang ayangi yakani kalat, kebingin la ban syakri yeme, hagi yeng kisam kejongi, lyngba kani Jingiaseng Khynnah. Sisa atrai ngimyo meni kendo hayeng mani namar ka daw jong ni ka khlam ko wan ban sare ka perthai bro ka wai hinrengi aingo yeme ba madang ple ka lat yengi bingin yo ban mani yeme hagi yeng ki sem ki jongi bat habangi penlong ye ki Jingiaseng ka jingte ye ka duwan ban mani yeme men step bat men miet gidwai ba men isnei ban don ringkat bat ka wai ka yeng kristan pendap du men siam ubak ho u jongme ngila ban yo gijing kyrkhu ki jongme hagi yeng ki jongi bat hagani ka por hak pangin sngap ya kani gijing kai nakam ta ki hep ki berit ngidwai ba men yalam du men siam ubak ho u jongme bagi ege baro pangin yo sngo ki long ki be dei ba kamon ka bak ho ki jongme tu sngo ye gijing dwai ki jongi naman gi pani kini baro haka kerteng ka jong u Jesus Christ. Amen. Kani ke proverb ke hikai yangi ba ngim dei ban long ki khna ki ba alhia ki khna ki bejai pede lani ki khna ki bejai to pitep meno bala tho ki proverb ngange baro pitep dei u Solomon u bala tho ya ki proverb u Solomon u dei u bri u bastat tam haka perthai kumno ngitep baudai ubastat tam ngitep namar ba ka Bible ka yatho yengi ha ka kitab ka beningkong jung kisiem ka lenong ka basaw kat khot laipho bat laipwei layatho kumni syapang jung u ka jingstat u Solomon kala palat ya ka jingstat ki khon kari mi ngi baro bat ya ka jingstat kari Egypt baro naba ulalong khamstat ban ya kibriu baro u Solomon udai usim ke hima Israel u balakieu hakakhet hadian ke jingyap ukpa jong u usim David kania ke lenong ban riu jong proverb nado ke khot ke ban riu hado ke bakhatwei ke kren syapang ubriu ubajai pede ki hap ki padet pitep ubriu ubajai pede ulong ubakumno
Ubriu ubajai pede, udai ubriu ubakwa tang ban susong sok. Udai ubriu ubaiet tang ban sutia. Ubakum uni ubriu. Lani kabakum kani gabriu. Kim tre ban kta. Kim tre ban ki ban ksar. Kim tre ban le ai ruem. Ki kensting, ki boteng, ki kam ki jam bagi dai ban trei, bat ki sotanat tang ban susong klikti. Manu na preng jong pi ki khna ki balong kum ni. Don nam don. Nganget don. Namala da pidai ki bejai tu. Pin le Jingiaseng Khynnah. Balai pim le Jingiaseng Khynnah. Namar bakalong dang nyau bejai men step. Hakapot lang lilay bakriat. Sngewbha bantia hanep bas ahai. Hindray piele persya ya ke jing jaitu. Pikhe joj na jing tia bat pile se Jingiaseng. Hindray omla bantip tikna. La bandon ki khna ki betang jaitu hi. La da don ki bakum kita. Pidai ban kut jingmut ban longno ki basmat ki basting. Ban khie dang step man kasngi omdai tang kasngi U Blei. Pin yarap kam ye me ipa hayeng bat hakasi U Blei ban lej tista se Jingiaseng. Kat khat ke ban rio ka pha ya ujai pade ban lej pej ya udkhiu. Wat la ubrie udai ubkham stat ban ya gijing thau baro. Pin ban ubrie ubajai tu ukham biet ban ya udkhiu. Ujing thau ubarit tam. Manu na preng jong pi ki khna ki bampat ju I udkhiu. Nganget omdon. Henry baro ngile yu I ya udkhiu. Habangi pej ya udkhiu ngi yu I ba ki dei ki jing thau ki bapla. Ngi aingo U Blei om tang bu thau pla ya ki. Henry u ai ru ka jing hikai ya ubrio. Namar kata la don kam ban pha ya ujai pde sa udkhiu. Knang bon yo jing hikai. Da ka ba petho bat da ka ba bishar ya ka jinglong ka jong u. Kat khat ka ban yo kai tho su kumni sapang udkhiu. U bom don unong yalam unong khmi lani unong sensyar. Haktian pareng ya unong khmi ki khot manager. Uni udai ubrio ubapnya ya kakam ha ke jakatrei ha office lani ha ki karkhana. Bat kakam u manager kalong ban pej ba ki nong trei ki 3 minut bagi trei bha ya kakam bagi trei hagarkom ka ba bej ka berhenti bat klem pinleno ai ya kapor. Hindrai udkhiu umdon uta manager penban wat haba umdon ru u dkhiu u 3 minut kumju. Kani ke jinglong jong udkhiu kapin le ran iki babon ki brio. Balai namar bonsian haba omdon nong pej nong khmi ki babon ki brio ki shongkai no na ke jing trai ke jongki. Ki pinle no e ka por. Lani ki trai thurmur kabamot ki trai tang bandap. Kumta ki kmi ki pa ki nong hikai bat ki manager ki hap bandon hajan jongi. Khnang ban pej bangi trai minut ya kakam. Khnang ban pej bangim dei ban trai thurmur lani ban sutrai tangdep. Hatu ki hap barit pilong kum ki khiu haba pha kam lani pha khrekot pi pendap ya kita ki kam bala pha lada imei ipa lani kinong hikai kimdon hajan ni tang shu I ba omdon ba pej pi le le kai no khamtam lilai hagni ka juk menta ba bon ki bakrni ha ki computer games bat ki online games ka don ka jing pensoi ka bajur ban shule kai sa kumno pat ha ka potrekam lada omdon ba pej hatu piju trai tang bandep mat yalong kat balong shuto kani ka jing kli kam dai tang ye ki khna henrei ka dai ru wat ya ki balasan larang ba kaktian U Blei namar kata ka pha yangi sha udkhiu bangin yo jing hikai kumno ban trai minut kumno ban trai janai
ya kanu ke kam wat haba omdon nong pe nong khmi ru kat khat ke prapat kai thu kumni sephang udkhiu ubakhre lupa min liur yala ke jingbam bat ubakan show yala ke jingbam ha ka ayom ot udkhiu utrei shitom ha ka poliur wat haba ka sun beneng kasit ker ang ni wat haba ujur uslap ru wat hapneng bon ki jinge udkhiu utrei shitom ban lum jingbam ban kin show lupa nagbenta ke portlang kadon ke jinge so khanaru esop sapang udkhiu bat uput plang haktien pareng uput plang ki ong u grasshopper hakwi ke por la don uput plang ubasa hawi uding uni uju songkai man kasngi hatrai uding urwai usiau ule sngewbha bat umjutrei ru namar badai ke poliur don bon ki plang ki bami bat uyo pahu kabam hakwi kasngi besit kerang uyo i udkhiu ubakit jingbam ban lei ra shagaskum uni udkhiu ukit jingbam baro shisngi bat utrei klem songthai uput plang ulakhot udkhiu ban songkai no bat u ongru ba dei ban trei shitom than udkhiu uyathu ba ulum jingbam na kabenta kapotlang udkhiu ong ya uput plang ba uru udai ban lum jingbam lupa ban penkre na kabenta katlang kenang ban om yap thangan hindrei uput plang ulong o dang kerhai kapor bat patiau satya ulai weri udkhiu ban le sngewbha bat udkhiu tre bat ulabteng ban trei yala kakam andala poi kapotlang ki plang kilai upload uput plang usyam ba don jingbam shu ulathan ulakhriat bat ulakan mau ya uparlok jong udkhiu ban lait na jingyap thangan ulalait ban pan jingarap na udkhiu bat minta ulasong thu ban lei ba udkhiu utrei shitom ha kapoliur nakani kijing so khana ngiu i ba udkhiu hi kai bangidei ban kin show bat penkre lupa na ka benta kalawei kani kan pla yengi na kijing khuslai habang ye kendo igino kijing igino kijing don kam lani ha kapor bawan kijing pang kijing shitom udkhiu hi kai ru bangim dei ban pinlen ai yakapor ngidei ban shim kalat ban trei kat badang dei ka ayom trei kumba udkhiu utrei kat badang dei ka poliur kat ba kapor kadang don ngidei ban pendon kam hok yaka hatu ki heb barit philong kum gidkhiu hatu pipin khre lupa nagmentak examen ke ban salong dak ba khre kot tista man kasngi ne pi khre kot tang shisngi shwa ban long examen hatu pipin dap yigi kam ki jam jong phi klembo teng ngange phi baro phi long kum udkhiu ubatrei minot klembo teng yagi kam ke bagi dei ban pendap balada phi bot ya kanuk sa jong udkhiu phin om khuslai ya kalawei kad khot ka bakhandai hadu khatwei ka ong shu kumni slam katno men yo thia ko jai pre lada lano men seconded nala ka yo thia sakhindiat pat bandang yo thia sakhindiat ka jing sam thia sakhindiat ban than kti ban thia kumta ka jing duk jong me kan wan kum unong tu bat ka jing ka du jong me kum ubrio balakieng atyar kaktien U Blei ka pen iyangi ba ka jing jai tu kadai kalinti ka batikna ban poi sha ka jing duk jing ka du ki brio ki bejai tu ki kaladuk bat ki poi shadu uput ba ki kalad nong krong ka jing jai tu kalong ka jing le ran ya yang ka sem kalong ka jing kit bakhya ya ki emlang sa lang bat namar kata heb barit
ngi day ban kan mau ban pen le ra ni la di ya ka yeng ka sem bat ya ka snong ka thao ka proverb ka pinya seriem ru ya ubre ubal ya bat ka jingkhang bakhi hala ukopja ka proverb ka lenong ka ba arphun riu du khat bakhat saw ka ong kumni kumba ka jingkhang ka phai ha utnaw kumta u alhia ule hala ka jingthia sngo thamula ban perkhat ba u Solomon u pinya seriem ya ujai pede kum ka jingkhang ka basushat pelun si pelun hajo si hajo klem poi shenu ru ujai pede ru kumjo uphai hajing thia si phang sakamon si phang sakadiang klem khi lanu ru kaktien U Blei ka kren persha hado kata-kata ya ka jing jaitu bat hakashiti ka jong upol ka baar si Thessaloni ka lenong ka balai ka khot ka bashpo ka ong kumni lada unu ru umon bantrei ti wat ai ba un bam ru sngap ki hebaret kani ka dei ki jing maham bating e lada ngim trei ngim dei ru ban bam kani kamut ba om don jaka ya ka jing jaitu ha ka jing im ka jongi baro ngi dei bantrei kat ba ngi la ka bor minta bangi dang ret ngin jedap trei igi kam ki baret hayeng ondang ila he ngin sa trei igi kam ki beyakot bor bat kerta jongi upol uong susu hakishiti si epsas lenong ka basaw kedkot ka baar pupra jar u bajuto to wat to su henrei to un da trei sitom da ka batrei da laki kti yakata ka babha ba un yo ai ban ai ha uta o bakardo hangni ngi yo i baka ktien U Blei ka hikai yangi bangi dei banda jet ya ka kam bangi trei bat kata kalong bangi dei ban trei ya ka kam ka babha ngi dei ban trei ya ka kam ka batei ya ka imlang salang ngi dei ban trei ya ka kam ka ba pinso bha yo U Blei bat ka ba pinso bha yiki brio ngim dei ban trei ya ka kam tu kam thiem lani ya ka nu ka kam ka basnio kani kamut bangim dei ban trei ya ka nu ka kam ka ba pinjot ya ki imlang salang ka nu ka kam ka balong persha ya ka an U brio bat khamtam ka ba pinkhen ya ka hukum U Blei nangta ka ktien U Blei ka hikai yangi bangi dei ban long ki bakloi ban yarap igi beduk ki bekerdo bat ki besem jinjar hatu ngin la ban yarap igi wei ladangi long ki bejai tu ngin om la setia balai namar ladangi jaitu tang yele diru ngin om la ban pendap kumno ken ngin la ban ailem sia ki wei ki hebret ngidei ban kin mau namar kata baknang bangin la ban yarap igi wei ngidei ban long ki betrei sitom ki betrei minot ban pendap om tang ya ki jingdon kam lejong hinrei ban airu igi wei ki beduk ki bekerdo ban penkot ya kani ka jing hikai ngan keli sakwei ka jing keli ya phi ki hebret hatu ka byang tang ban trei sitom tungin nyepet ayu ka ktien U Blei ka ong kasam ka bisispa arpunyo kadkhot ka beningkong bad baar ka ong kumni lada utrai te ya ka yeng kiminot leno ki batei ya ka lada utrai sumari ka nong ba unong ap u pet leno ka balen ba pin ki step bat pet miet kata bat ban bam yo kupu ka jing trei stom nadu pasdang mene ngile kren ba ngi dei ban trei sitom knang bangin yo ki jing kyrkhu bat bangin long ki jing kyrkhu ki wei henrei ka ktien U Blei ka pin kan mau ba ka long leno ban trei sitom ba ka long leno ban ki step bat ban thia miet lada ngi klet no ye U Blei lada ngi klet no ye U Blei bat ngi bo yu shurut ki jing trei sitom jungi baro ki long leno lada U Blei don
hagajing im jongi but hagajing tray ke jongi ki jing tray shitom jongi kin long ki bale no ai ka ai ke bangi dei ban le ya ke jubab ngiyo no jisu ka bau ong haga gospel ke jong Matthias ke lenong ka ban riu ke khot ke balai phulai hinrei phinya wat shwa ya ka hima U Blei bat ya ka hok jong u ti yakini ki gai baro on sa ai lang tam phi ki heb baro omdon ka ba kham shai ban yakni ka jing hikai u jisu wat shwa ya ka hima U Blei wat shwa ya ka hok jong u bu shwa ya u jisu hapdeng jong ka jing im ka jong phi om dei ban boy u sharot lani shikan riang ngim dei ban buon kam kat hado ba om don por sho ban duwai bat u jisu ukular balada phi bu ning kong yu u ha jing im ka jong phi ka jing 3 minute jong phi kan om long ka baleno ai bat phin sayo khai ya uso ka jing 3 shitom jong phi baro U Blei un kyrkhu ya kani ka jing hikai na ka ktien ka jong u na ka bentak buram ka jong U Blei amen Blei si bun teman san nam ta ki to ki kitien ki ba strat ki jong phi ngi skam bo Blei nang kyrkhu phi bat nam pun kam phi ha ka balang hi berakam ka jong u ngi poi ba kut jong ni ka jingshakri jongi ni rai jing rai ban terus pa phra na ka jing rai thamai bat sans pa dai phulai ka jing rai ka barim Ki Khynnah Jerusalem kertengji surai Shedhem Ki Khynnah ba mentaru Ki rayaro ya kaju Sngap Ki Khynnah ki arwai Sngap ki aro klem dawai Jam Hosanna ya utrai la hikai bandit yutrai ban pulih các tin klem wai lentisha breng de ban yo buram ai shu Blei baro sngap Ki Khynnah ki arwai sngap ki aro klem dawai jam Hosanna ya utrai bat red bat krau barolang ki railam ki sur babang rendang ba siang ki penjam Hosanna ki ba drong tam sngap Ki Khynnah ki arwai sngap ki aro klem dawai jam Hosanna ya utrai bar ka bawai no jong kini jingiaseng jingmane jingiamane to ai ba jing it ba ka jong U Blei ubo kupa ka jing ai ka jong Jesus Christ
Ubalong utrai bu nong penem ba jongi. Lamba ka jing slok umen sim ba khoj. Unong pentingan bat unong pensait bor. To ai bu uni begini ki belong lai ho we blei. Kini ai shongsa bat ngi iwe ki badon. Hakane ka jing seng kan ka por ka bamenta. Haki yeng ki sem ki jongi. Bat ki rengai ki bamane ka teng ka jong me keleng satlak ka perthai. Do menta bat shado ki babam cukur ru. Amen.